Ka Seng Salesian jong ka Shillong province kadap da ka Sngewsieh mensiem ban pentip ya ka Jingkhlad no jong brother NEHU Valeri SDB haka sauterik no pra hajar arpusan ha donbosco technical school Shillong. Lakha yau brother NEHU Valeri haka pratarik unai wing khat khandai spa lai ko pra. Ularung haka Seng Salesian ban long kum uriu niam haka khat riu tarik nailar khat khandai spa san pusan bat ula shim ya ka jing smai bakhat do haka arpau tarik jemang khat khandai spa henriu powe. Ula wan shari India haus nam khat khandai spa san pu khandai bat ula IT yala ka jing em kum uriu niam na ka benta ki khon Samla. Daki post nem ula trei ha donbosco technical school Shillong bat ula batru ya shibun ki kam ki ba penlong ya ki khna bat ya ki para reuniam bakin iet bat burom ya u. Brother Valeri ula khlad no hakarta ka ba prapo news nem. Provincial jong ka Shillong province Father Sngewsieh SDB ula penpau ya ka Sngewsieh mensim ya ka Jingkhlad no jong uni uriuniam. Ula ong brother Valeri udan hapdeng ka shitomjur nadu unai wing. Menta blei ula khot no ya u shaying shongne. Tungin ya duai na ka benta ka jathat jong ka mensim jong u. Kan sedon kamas kerpang nak benta ka jathat ka mensim jo brother Valeri haka sauterik no pra hajar arpusan haka por henriu baje janmit. An penlong ka jingle niam bakhadu haka santarik no pra haka por shi baje shi teng no phai sngi bot sa ka jinglet on tap ya ka met jong brother Valeri ha lum kentang ka balang Catholic la kra. La kerpat ya baro ki lengdo ki reuniam ki para banget ki lok ki jor bat ki bait bathon bakin wan ban shim benta ha kini ki jingle niam banduai kerpang na ka benta ka jingjat hat ka mensim jong brother Valeri.